Office Director General of Police ke Jela Meghalaya lingba u Assistant Inspector General of Police in bracket A haka arpun nyau tarik rempang arjar arpun riu kala pa e ka Kyrwoh ka Pyndem bo wei Dkhot ka nyau trap National Liberation Council HNLC ubala tip kerteng kum u Samuel Walang pa sentiu laniu Samuel Walang na Powin Riboy District ulawan ban Pyndem meladi kamar USP ke Eastern West Khasi Hills District Mairang men haka arpusan tarik rempang arjar arpun riu laong baha ka jingwan Pyndem jung u lay don lang dagi bahayeng jung u ki borsh nong bat ki he Pulit shu ka Kyrwoh ka panpa bo day ubo suba don kti ha ka Pynbthei bom IED Hajan ka Syndicate bus stand Hajan ka them yo maulong ka blaja ha ka khandai tere ulber arjar arpusau nalor ki we pat ki kam hagis nam baladap Samuel laong bola pla ba mau rengkat ki Dkhot ke HNLC na Bangladesh kila persang pengop yaki samla ban penyaso syaka seng haki ars nam baladap Shu na kawai pat ka jingtip ladan ka muka dema ka bala registrar bat arngut ki Dkhot ki badan kti ban pengop yaki wei ki samla ban rung syaka HNLC bat kumjo ki babu tiar Pynbthei bom IED hayo umsning haka khat ar tare risau arajar arpusan ya ka bala kurup bat penlip daki Pulit bala kem yaki na umsning Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya